jop jong ka party VPP mo. Namar ba bun hi ki briew jong ngi ki la sdang ban sngewthuh mynta. Te ka jingjop donburom jong ka party VPP ka dei ruh ka sien kaba nyngkong ha ka history jong ka jaitbynriew jong ngi ba la synshar tang kawei ka, ngi la ïoh ban thaw EC tang kawei ka party. Te ka long ruh ka khubor babha, ka long ruh kaba sngewtynnat, kaba sngewkmen ba ngin ïoh ïa kata ka jingsngewthuh jingmut lane ba ki briew jong ngi ki la sdang ban sngewthuh mynta kumno ba ngin jied ïa ka party la jong, kumno ba ngin jied ban pynkylla ïa ka rukom treikam kaba thymmai mo. Tang ba ngi shu peit mynta, ngi baroh khoit ki nongkyrshan jong ka party VPP. Lada nga shu kwah ban pynpaw kumne mo, lada dei ban treikam bha ka mut tang shi snem ruh la dep ïohi, la paw kam mo. Te ngin ïai ap, ngin ïai shah haduh u snem 2028. Te kaei kaba la donkam mynta ban pynsngewthuh namar ki don ruh ki seng bhalang mo kiba leit dawa mo ïa ka ban ithuh noh ïa ka ktien jong ngi ha ka khyrnit kaba phra bad ban dawa ruh ïa ka ILP. Te kawei ka long kumne. Kaei kaba dei ba ngi dei ban sngewthuh baroh ba ki khun ki briew Hynñiewtrep hi kam dei tang ki seng bhalang, kam dei tang ki politician, hynrei kaba donkam ïa ngi hi mynta ka long kumne. Ba ka ktien Khasi ka la i donkam ba ithuh noh ïa ka ktien jong ngi namar kumba long mynshuwa mo ha por ba ngi dang leit skul, primary school mo. Primary school ka mut haba ngi pule ka mut ka translate mo, ka translation. Ka ktien Khasi bad ka ktien Phareng. Te ngi sngewthuh bha khyndiat. Te ha kane ka juk mynta ngan ong ïa phi ki don ruh ki skul sha nongkyndong mo kiba ym tip bha ïa kane ka mut long ba teng teng haba ki pule ïa ka kot Phareng mo, teng teng tang ïa ka jingmut lane ka meaning ruh kim tip. Te bun ki shu thoh blaiñ lane shu pule lyndet beit. Namar kam don shuh kata ka jinghikai ba janai lane ka jinghikai kaba paka. Te kane ka long ban pynsah dien ïa ki briew jong ngi, ban pynsah dum ïa ki briew jong ngi. Na kane ka daw ba ka kiew tang shiteng shiliang. Ki don pat shane sha sor ka mut ki hikai da ka nursery mo, ABC. Sha ngi pat de hikai primary school ka mut hikai A B K D. Te balei nga sa kren katto kawei video mo. Arit ahe class B, class 1, class 2, class 3, kam dei tang ha nongkyndong. Kumjuh sor Shillong. Ngi dei ban leh kata. Na kata ka daw kane ka rukom leh, ka rukom kam ha kane ka jylla jong ngi, kam long kaba itynnad, kam long kaba bha. Namar balei? Ba ka don ruh ka jingïapher jingmut shaphang u nongsor bad nongkyndong mo, hapdeng u nongsor bad nongkyndong. U nongsor u sngew stad, u sngew standard, u sngew tip lut, u sngew beit tang ma ngi ba stad, namar balei? Ba la nang ktien Phareng. Tang ba ïa ka ktien la jong um tip ei ei shuh. Te u nongkyndong pat de u tip ïa ka ktien la jong, hynrei bunsien ïa ka ktien Phareng u shu pule lyndet mo, um don jingtip wat ïa ka jingmut. Te balei pat de ba kum ka sorkar jylla ka mut kam lah ban wanrah ïa kajuh ka jingpule ïa ki nongkyndong bad ki nongsor. Lada dei ha sor ne ha nongkyndong ruh ka dei ban ïaid kajuh ka rukom pule. Te na kane ka daw ba balei ba ngi donkam ban dawa noh baroh khoit ki khun ki briew Hynñiewtrep ngi dei ban sngewthuh. Ba haba ngi sngewthuh ïa ka ktien la jong dei, lada ngi pule na ka ktien Phareng ngi pynkylla sha ka ktien la jong, bad na ka ktien la jong sha ka ktien Phareng, hangta hi ka mut ngi sngewthuh kham bha ïa kiei kiei baroh. Hynrei kumba long mynta ngi shu nang ban kren Phareng, hynrei ban ong ban kylla sha ka ktien la jong ngim lah shuh. Te dei hangne kein ba kaei ka jingmut kaba kane ka government jong ngi ka don mo, ka mut ba teng teng ban ithuh noh ïa ka ktien jong, ka ktien Khasi, ka mut imat ka don ka jingbym mon. Namar balei ha ka jingshisha naduh mynta kane ki ong beit ba ka ktien Khasi la mynjur mo. Te hynrei haduh mynta ym pat lah ban pyntreikam. Te ki don pat ki seng bhalang ka mut kiba leit dawa ïa kawei pat ka jaitbynriew mo, ha ka jingshisha ngi dei ban dawa ïa ka hok la jong, ki leit dawa ïa kata ka ktien ka mut kaba kynthup lang bad Khasi bad Garo. Nga ngam support ïa kane ka jingleh jong kine ki seng bhalang Khasi jong ngi. Namar haba ngi duwai, haba ngi pan ïa ka hok la jong, ngi dei ban tip tang ïa ka hok la jong, ïa ki hok kiwei ngi ngim dei ban leit spoil mo, lane ban leit pynsathah ïa kata ka jingïadei jong ngi bad kiwei. Ngi dei dawa beit ïa ka hok la jong, ïa ka hok jong kiwei kiwei ki jaitbynriew ngim donkam re. Namar ba kumba long mynta ka mut ba la donkam ïa ka jaitbynriew jong ngi namar ka jinghiar arsut bad ka jingkyrduh kam kyrduh jam jong ki briew jong ngi bad ka jingpynjot ïa ka jaitbynriew jong ngi ka long har har rukom. Te na kata ka daw nga ka jingkyntu jong nga ïa ki seng bhalang ba haba phi dawa ne ïa ka ktien la jong, nai dawa na ka bynta jong kiwei, dawa beit na ka bynta ka jaitbynriew la jong. Kiwei kiwei ki jaitbynriew haba ki sngewthuh ba ki donkam kin dawa hi ma ki ruh. Ngi ngim dei ban mushlia ïa ka kam ka jong ki bad ngi ngim dei ban mushlia ïa ka kam ka jong ki bad ki ruh kim dei ban mushlia ïa ka kam ka jong ngi. Ngi ngi dawa beit la ka jong ka hok bad kita ruh lada ki kwah ai kin dawa la ka jong ka hok. Hynrei kaba kongsan hi mynta ka long beit ba ka jinghiar jong ka pule puthi ha kane ka jylla jong ngi ka dei ba bun hi ki khynnah jong ngi. Naduh u sien mo, ha ka por ba ngi pule ha skul, primary school lane upper primary school, ka mut ngi pule ka mut nyngkong dei u sien, u sien. Te bad ka tu translation, kaba kylla sha ka phareng na ka Khasi sha ka phareng, na ka phareng sha ka Khasi, ka mut khnang ba ki briew jong ngi kin dup sngewthuh bha ïa ka ktien la jong. Hynrei kumba long mynta ka mut ba bun hi uba na sor ngan ong ïa phi uba nang ban kren phareng, bun sien ïa ka ktien la jong pat ym don jingtip ei ei shuh. Na kane ka daw ka mut kata ka jingsngewstad bad ka jingsngewsarong ba ngi la nang la stad, ba ngi la nang la stad, hynrei ym don jingtip ei ei shuh ïa ka ktien la jong. Na kane ka daw ka mut lada phi ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew la jong, dei kaei ka jingkyntu jong nga, ka nyngkong hi, kaba nyngkong hi ka dei beit ka ktien. Ka ktien ka wan long doh long snam ryngkat bad ka jaitbynriew. Ym dei u dak thoh. Mo, u dak thoh u wan hadien. Namar balei nga lah ban ong kumta, namar balei ha ka por ba mynshuwa ym pat don kita ki missionary mo. Te ka mut u Khasi um nang seh mo ban thoh. U nang ban thoh. Mo, u thoh da ka, ki lah ban thoh da ka ktien Assamese ne ka ktien Bengali, ka mut ngi ngim tip ïa kata. Hynrei hadien jong ka jingwan jong ki missionary jong u Thomas Jones ba la wanrah ïa kane ka kot ABKD. Te na u ABKD pat de kaba ngi ngi la pule, hangne yn pynduh noh, yn khring noh sha ka ABCD. Kane ka bym lah ban long. Te na kata ka daw ngi dei ban kheiñ kordor ïa ka ktien la jong, namar balei la ngi thoh phareng ne ngi thoh Hindi ne ngi thoh Bengali, hynrei ka ktien te ka ktien. Ka ktien te ka ktien. Ngan ong ïa phi, ha ka juk mynshuwa lei haba ki ïadie ïathied, jaka puta ruh ki shu kren da ka ktien mo. Khlem kot na, khlem kot khlem sah ne, kata ka jingïabat jutang lane kata ka jingïabat hok ka dang don. Hynrei ha kane ka juk mynta pat teng teng la kren ka ktien ruh, teng teng ki dang thoh. Donkam sa ka jingthoh jingtar. Te na kane ka daw ngan ong ïa phi ba ngi donkam, la i donkam ba kata ka jinghiar arsut jong ka pule puthi kane ka jylla jong ngi ka dei ba bun hi ki khynnah jong ngi kim sngewthuh shuh ïa ka ktien la jong. Namar balei, nga ka don kawei ka video ruh kaba nga peit mo, ba ha ka jingshisha ka mut la dei ban kren ong, ïa kata ka video mo, lane kaba la ring dur hangta ka mut uta u YouTuber u ong kumno, u translate na ka ktien phareng sha ka ktien Khasi. Bad u ong beit, ym pat ju i lano lano ruh u ong. Te hynrei kam dei ruh ban ong beit, lada ym pat ju i lano lano kam dei ruh kata ka sentence, ka dei beit ngim pat ju i mynno mynno. Ka mut ka dei ka sentence kaba beit, kata ka mut ba ngim pat ju i mynno mynno. Hynrei kam dei ruh ba ngim pat ju i lano lano. Te na kata ka daw ngan ong ïa phi, ka kyntien kren, ka ktien, ka kren ka khana ha kane ka jaitbynriew jong ngi mynta suki suki ka mut ngi sdang ban pynkren, ngim da kheiñ kor, ngim da kheiñ dor ïa ka ktien la jong. Na kata ka daw ba bun sien ngi shah ibeiñ kylla mo ha kiwei kiwei ki jaitbynriew, namar balei ngim kheiñ kor ïa ka ktien la jong. Hynrei kiwei kiwei pat ki jaitbynriew ki da wan hangne ki pyrshang ban kren ïa ka ktien jong ngi. Wat lada ngi ngi sngewthuh ba kim dei kita ki jaitbynriew jong ngi, hynrei ngi sngap la ka sngap. Hynrei ka don ruh kaei kaei kaba ngi, lada ngi kwah ba kiwei kiwei ruh kin bud ïa ngi, ka mut kaba nyngkong hi ngi dei ban sdang ma ngi. Ngi dei ban sdang na lade. Te na kata ka daw ngan ong ïa phi ba bun kiei kiei baroh khoit kiba ngi ngi dei ban ïakren. Te ïa kaba ngi ngi dei ban support ïa ki seng bhalang, ngi hap ban support. Ïa kaba ngi ngi dei ban support ïa ki party politics, ngi hap ban support. Te kan dei beit kaei kaei kaban myntoi ïa ngi hi pat. Kam dei ban myntoi ïano ïano mo. Te na kata ka daw ngan ong ïa phi ba ka dei ka sien ba nyngkong kaba ngi khmih lynti ïa kaei kaei kaba bha kumba Ngi la ïoh ruh ïa u soh jong ka jingkyrmen, u soh jong ka jingjop jong ka jaitbynriew, hynrei kaba sah mynta ka long sa ki nongïalam. Namar balei ba bunsien hi ka jaitbynriew jong ngi baroh shi katta ka mut ngi ïa jied ïa kita ki briew ka mut kiba ym pat biang ha kata ka pyrkhat ka pyrdaiñ lane kata ka jingtip lem lane kata ka jingtip ba bniah mo, hynrei ngi jied beit tang ïa u briew ba don pisa. Ka mut ba ngi kheiñ beit tang u briew ba don pisa, u briew ba stad. Hynrei ka dei ka sien ba nyngkong ha ka histori jong ka jaitbynriew jong ngi, ha ka pateng pakit kaban sa wan ruh, ka dei ka sien ba nyngkong ba ki briew jong ngi ki pynjop ïa u candidate uba khlem pisa. Te kane ka dei kaei kaei kaban sah nam sah shirta na ka bynta ka jaitbynriew jong ngi, namar balei ngi la leh ïa kaei kaei ka kamram kaba dei, namar balei ngim sngap shuh ïa kito ki nongpynbeit. Ka mut kaba ki paidbah hi mynta ki ai ka rai kaba dei, namar kino kino kiba pynbeit kin ym lah shuh ban pynbeit kane ka jaitbynriew. Namar balei ngi don ïa kata ka rai jong ngi shimet shimet kum ki paidbah hi, namar ngi kwah ïa kata ka jingkylla. Na kane ka daw ka mut ym dei ban ong beit ba, oh, dei ka jingcanvass jong nga lane, oh, dei jingcanvass jong Bah Ardent, oh, dei jingcanvass jong no. Hynrei kaei kaba ka jinghikai kaba ngi ïoh na ka party VPP ka pynshai lut phar ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki paidbah ka Bri u Hynñiewtrep. Na kane ka daw ba kaba sah ka long ba man la ka snem nangne shakhmat mo, ngi ngin peit ïa kita ki jingkylla katkum ki kular mo. Namar ba bunsien hi ha ki por mynshuwa, haba kita ki candidate ki wan kular ïa kiei kiei mo, te ka mut ki da sam ruh bad i kot nongdop mo. Ba ynda nga jop ngan leh kata, ngan leh kata, ngan leh kata. Te lada ym leh kata ka mut ki paidbah te kin ym beit shuh, hynrei suki suki nangto ka mut ki pyntreikam da ka pisa ban pynbeit ïa ki paidbah. Te hadien ka jingpynbeit ïa ki paidbah da ka pisa na ka por sha ka por, ka mut ki paidbah ki ngop, ki ngop shi ngop, ki ngop shi ngop mo. Bad teng teng ki jied ïa u briew dei beit tang na ka bynta ka pisa. Hynrei kim jied ïa u briew da ka jingstad, kim jied ïa u nongïalam da ka jingstad. Te ka dei ka sien ba nyngkong ba ki paidbah ki jied ïa ka party, namar ba kaba nyngkong ngi lah ban ong ba mynta ba ka dei ka party, namar ba ka jingdon bynta jong ki nonghikai, jong ki professor mo, bad jong kita ki babun kiba ïa don bynta ka synshar khadar, da kaba ki kular ïa ki paidbah ban wanrah ïa kata ka synshar khadar kaba khuid, kaba suba, kaba lait na ka bamsap bampok. Te mynta ka mut haba ngi la ïohi, ngi la ai jingjop ïa ki, ka kamram kaba sah ka long ha ki pat. Te lada kim leh ïa kaei kaei kaba dei pat katkum ka kular ka jong ki, ngan ong ïa phi, 2028 la flop. Na kane ka daw kan long ruh kaei kaba nga kren, kam dei ba nga shah ling lane kam dei kaba nga buh ïa kata ka jingartatien ïa ki, hynrei ngi kyrmen ïa kaba bha. Tang ba kawei ka long kumne, ba ki paidbah jong ka jylla jong ngi mynta ha kane ka kynti nga ïohi ba wat u NOTA ruh u kiew stet bha. U NOTA ruh u kiew stet bha mo u NOTA. Te balei u NOTA u kiew stet? Namar lei ba mih sa ka party VPP lei ka mut kham bun ngam, ki don ki candidate mo ba u lah ban jop u NOTA. Te na kata ka daw nga ngan ong ïa phi, ki khun ka Bri Hynñiewtrep baroh khoit kiba dei ruh kito ki nongsynshar kiba ngi la jied ne, pyrkhat bha. Pyrkhat bha. Wat lehkai shuh bad ka rai jong paidbah jong ka Bri Hynñiewtrep. Namar lada phi ïai leh shi ïai leh kumta bad phi ngop pat ynda ngi la pynjop don burom ïa phi bad phi ïai rangkoh ding kper nangto shato nangto shato kum namar balei kumba long ha por sel mynta ka aiñ kyntiap seng ruh kam pat don ban khang ïa ki ban phet na kawei ka seng sha kawei ka seng. Te da kynmaw bha ïa kane ka jingmlien ka jong phi ba baroh shi katta ruh kiba jop mynta kham bun kiba thymmai mo, kiba rim te ka mut kiba jop tang katto katne ngut. Te na kata ka daw ngan ong ïa phi, phi kiba thymmai ruh haba ngi ngi jied, ngi ki paidbah ngi jied ïa phi da ka jingstad. Te phi ruh ngi kyrmen beit ba phin ïaid da ka jingstad kumno ban trei hok ïa ka kam ka jam, kumno ba phin pyni ïa kata ka jingtreikam kaba shai ka jong phi, khnang ba phin dup ïoh ïa ka jingkyrshan kaba pura ha u snem 2028. Te na kata ka daw ngan ong ïa phi ba ka la dei ka por ïa ngi khamtam ïa ka jaitbynriew jong ngi. Namar ba sngew lehraiñ teng teng ban ong beit ba u heh u 24 ïa u 36 mo. Baroh khoit ngi sngewthuh ïa kata. Te haba ngi ngi tip ba u 36 hi u la dei u nombor uba heh. Hynrei balei u shah roll pat ha u nombor uba rit 24? Te kane baroh khoit ka don ka daw. Na kane ka daw ngan ong ïa phi ba ka daw shi ka daw, nga hap ong ka daw shi ka daw, hap ong namar ngi hap wad ïa ka daw. Bad ka daw kaba pynlong ïa ka jaitbynriew jong ngi hi ba ngin shah control ha uba rit, ha u dak rit ïa u dak heh. Te ka dei namar ba ngi ngim jied ïa kita ki nongsynshar jong ngi kiba ïadei katkum ka juk. Ngi ïa jied ïa ki ha kata ka juk jong ki riewdum ba ngi shu thied khlieh ïa ngi ha ka por election, ba dei na kata ka daw ba ka pynlong ïa kine ki nongïalam jong ngi lane ki kapten jong ngi ba kin shu shah thied khlieh. Kumba ki thied ïa ki paidbah, ïa lade ruh ki shah thied kumta. Te na kata ka daw ngan ong ïa phi ba ka dei ka sien ba nyngkong ha ka history jong ka jaitbynriew jong ngi ba ngi la leh ïa kaba dei. To U Trai Nongbuh Nongthaw hi u nang ïai don ryngkat bad kane ka jaitbynriew bad to nang shai shuh shuh ka bor jingmut jingpyrkhat ba ngi ngin leh ïa kiei kiei ba ïadei katkum ka juk. Namar lada ngin ïai long shi ïai long kumne, ka mut ka jaitbynriew tang katno ka mut ka la jah rnga syndon. Te ka dei ruh ka sien kaba nyngkong kaba ka jaitbynriew jong ngi mynta ka mut ka don ha ka khim khait, ha ka jingeh kaba khraw ha mynta. Shu don bok beit ba phi ki paidbah pat baroh khoit ki khun ka bynriew Hynñiewtrep phi la leh ïa ka kamram kaba dei. Na kane ka daw ngam lah khlem da sngewnguh ïa U Trai Nongbuh Nongthaw mo, namar ba teng teng ngan ong ïa phi ba ïa kiwei kiwei ki jaitbynriew hi bym dei na ka jaitbynriew la jong ngim lah ban ong ei ei. Hynrei haba dei pat ki paradoh parasnam la jong, wat ïa kaba ngi dei ban kren da kaba khor ngi hap kren. Namar ba ngi ïeit. Dei na kata ka daw ngan ong ïa phi ba ngim don kata ka jingsngewpher jingsngewphylla ïa kata ka jingïadait ïa ka jingïashrut ha ka por election mo, canvass election. Hynrei ynda la dep ngi ïa long biang kumjuh. Bad ynda ngi la ïa long biang kumjuh bad kaba kongsan bad ka kamram hi ka dei ïa kito ki kapten kiba ngi la jied. Namar ba ha ka jaitbynriew jong ngi naduh mynshuwa ka mut ngi ong beit jied nongmihkhmat. Jied nongmihkhmat lane jied kyrtong. Hynrei nga ong ïa phi kine ki kyntien nongmihkhmat bad kyrtong kim dei ki kyntien kiba sngew ïahap jingmut. Lada ngi ong ngi jied nongthaw aiñ, ka mut long kaei kaba ki dei ban thaw ïa ki aiñ kiban ïada ïa ngi lane ki aiñ kiba lah ban ïohsngew lane ban pynsngew ha ngi baroh khoit ba ngi la tip ba ki la don kita ki aiñ kiba la thaw kumta kumta, kumba ha ki dorbar shnong dorbar hima ruh ki don ki aiñ kiba la thaw na ka bynta ban ïatip lut baroh. Hynrei kumba long mynta ka mut ba baroh shi katta ka mut ngi shu jied ïa ki nongmihkhmat, ngi jied kyrtong. Ngim jied ïa kita ki nongthaw aiñ. Te mynta ngi sngewthuh ba haba ngi la jied ïa kita ki nongthaw aiñ, to ai ba kita ki nongthaw aiñ kiba ngi jied kin thaw ïa ki aiñ kiba ïadei katkum ka juk. Te na kata ka daw nga kwah ban pynsngewthuh ïa phi baroh khoit ba sa shisien pat hi ngi kyrmen ba kane ka EC kaba mynta kan leh ïa kaba dei bad kaba shongnia. Te ngin ailad bad ngin peit bad lada namar kam dei 5 snem mo, mynta ka mut kane ka EC kaba mynta ka ïoh ban pyntlun ïa ki kam 3 snem duna. Namar balei 1 snem ruh la shah minus mo, namar ka jingpynslem jong kane ka government na ka bynta ka MDC election. Ha ka jingshah mar sha kut ka MLA election ka wan ka MDC election. Hynrei kane ka government pat de ka jingtesting jong ka government ka pynwan shuwa da ka MP election, hadien sa wan ka MDC election hadien 1 snem. Te na kata ka daw nga ong ïa phi ba nangne shakhmat kane ka EC kaba mynta kan ïoh ban kam tang 3 snem duna. Te lada 3 snem duna ruh nga ngan ong ïa phi, ngi hap ban peit mo, 3 snem duna mynta. Mynta 2025 ka la ïaid katno, ka la ïaid 3 bnai mynta mo. U bnai, 2 bnai tam mynta, u la dei u bnai ba lai, January, February, March, bnai ba lai. Te ka mut ba kane ka EC kaba mynta ka dei ban, ka ïoh ban pyntlun ïa ki kam tang 2 snem 7 bnai, ngan ong ïa phi. Te na kata ka daw nga ngan ong ïa phi ba kiei kiei baroh khoit kiba ngi la jied ban ngi la leh ïa ka kamram kaba dei, ngin peit pyrman ïa kiei kiei baroh, namar balei to ngin long kiba stad nangne shakhmat. Khublei shibun, khublei shihajar nguh, kam miet ba sngewkmen ïa phi baroh khoit kiba ju kyrshan bha ïa ki video jong nga na ka por sha ka por, bad ngan nang ïai kren, ngan nang ïai pynshai ïa phi ruh, namar balei ngin ym dei ban ailad lada ngi kum ki paidbah, lada ngi la jied hok, Katkum ka jingpynsngew, katkum ka jingleh ka jingkam jong ki, ngi ruh ngin ym dei ban shu sngap mo, bad ngin peit kein. Na kata ka daw ngan ong ïa phi ba balei ba haduh mynta ngan ong ïa phi ba ngam treh ban rung bad kano kano party, hynrei nga support beit ïa ka party VPP pat. Namar balei ngim pat ïohi mo ïa kata ka rukom treikam ka jong ki. Bad ngi khmih lynti ba kin ym thok, kin ym shukor ïa ki paidbah. Kane ka EC kaba thymmai mynta kin leh ïa kaba donkam bad kaba shong hok. Namar ba na ka bynta ka rai jong u snem 2028 ngi kyrmen ïa kaba bha. Khublei shibun, khublei shihajar nguh, ka miet shu kmen ïa phi baroh khoit ki khun ka Bri Hynñiewtrep kiba ju kyrshan bha ïa ki video jong nga na ka por sha ka por. Khamtam kiba dei ki nongbylla, ki nongkyndong, ki nongrep, para baduk, para ba ngi ïa im bylla kyndoi jakpoh kumne, ka mut ngi ïa sngewtynnat, ngi ïa shai ka pyrkhat pyrdaiñ bad ne to ai ba U Trai Nongbuh Nongthaw hi u nang pynbit pynbiang, u nang pynïaid beit pynïaid ryntih ïa ki kam ki jam kiba ïadei ha ka imlang sahlang jong ngi, khamtam ha ka synshar khadar jong ngi. Khublei shibun, khublei shihajar nguh, ka miet shu kmen.